khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Keino, keino, nga la thok ïa phi ban khreh. Keino, keino, nga la thok ïa phi ban khreh. Sa katno ïa phi nga nang pynsngewthuh bad ki jingkyrmen la duh. Ka kynhun jong ki samla bad rangbah kiba la ai kyrteng Rana Kharkongor Supporter ki la ïoh ban leit jngoh ïa u Bah Rana Kharkongor, u kaitor uba nyngkong napoh ka jylla, ba un pynmih ka set jingrwai ha u snem 1982, kaba u la leit record shaduh Kolkata. Hynrei une u nongrwai mynta la palat 5 snem um shym lah shuh ban pynmih ki thup jingrwai namar ka jingban ka jingshitom kaba la ktah ïa ka met ka phad ka jong u, kaba u la hap ban shu shong ha ïing. Kane ka kynhun hapoh ka jingïalam u Bah Manang I Sutnga, uba na ka shnong Iooksi, West Jaintia Hills District, u Bah M Dor Suchiang na Raliang, bad u Bah Commander Shangpliang, ryngkat ki paralok kiba sah ha Shillong, ki la leit pynkup burom ïa u Bah Rana Kharkongor ryngkat ka song pisa ban ïarap kum ka jingkitbok ba un shait un khlaiñ noh, kaba la long mynta ka sngi ka 4 tarik Naiwieng 2020 ha ïing sah jong u ha Mawpat, Shillong. Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Rana Kharkongor naduh u snem 1982 haduh u snem 2015 u la pynmih palat 28 tylli ei ei ki thup jingrwai kiba la poi palat 224 tylli ei ei ki jingrwai. Bad ngi wan hangne ha kaba ngi wan ban wan peit ïa i Bah Rana bad iwei na i nongrwai ba la pawnam hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Bad ngi dap ruh kum ka, ngi dap ruh da ka jingsngewkmen na ka liang ka group jong ngi, kum kawei na kaba support khamtam ïa ki nongrwai kaba ïeit jong ngi, kaba ngin sdang mynta naduh i Bah Rana bad ter ter ki dang don. Bad bun sien ngi shait kynmaw tang ha ynda ki la ïap, hynrei mynta ngi kynmaw wat ha ka por kaba dang don ha ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ. Te ngi ai ka jingsngewnguh kum ïa i Bah Commander Shangpliang ba la ïa don ryngkat bad ngi hangne, bad ïa i Manang Ai ba la wan napoh Jowai. Bad ha kajuh ka por nga pyntip ïa phi nga dei Bah M Dor Suchiang ba dei ruh napoh Jowai. Bad nga ai khublei ïa Bah Silsrang ba dei napoh Garo, bad ïa Kiki Karot, nangta ïa Iwan iba napoh Mairang, bad ki paralok jong ngi kiba napoh Sahsniang ki don hangne, bad napoh Kyiaw, bad na Iooksi, bad ngi dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta ba ïa phi ruh kumjuh bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Te ha kane ka por ngin ym pynjngat ïa kata ka jingkren jong ngi, hynrei ngi ai ka jingsngewnguh ïa phi Bah Rana ba phin nang ïoh ïa ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ bad ïa ka ïing ka sem jong phi baroh. Nga shait sngew ba i pa jong nga i sngap ha i sur jong i Bah Rana. Bad nga sngewkmen ruh ba mynta ka sngi nga ïoh ban kynduh markhmat ïa i Bah Rana Kharkongor. Te ha ka jingshisha ngi wan ne ban long ban ai ïa lane ban kup burom lane ban ai jingïarap khyndiat katba ngi lah, hooid wat la long barit ruh, hynrei paw la lem long ban i sha kiwei ba ngi don kum ki samla jong jaitbynriew, ngi don ka mynsiem ban ïakyrchan lem ïa ki para doh para snam jong ngi ba long ki da ki khlur ha jingrwai ha kano kano bad ha kano kano bynta ne ka ba pyni ïa ka sap ka phong jong ki. Te na kata daw ngi ïa ai mynsiem lem ïa ki nongrwai ba la rim jong ngi bad ban pyni ruh sha ka pyrthei ba ngi kum ka jaitbynriew ngi don bun ki ruh don sap ha kano kano bynta khamtam ha ka sap rwai. Te na kata daw ngi wan mynta sngi ban ïa synñiang lem katba ngi lah. Tang ta khublei shibun. Ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Bah Manang Ai ba kham long active bha, i Bah Section Singlik, iba dei nongshna film bad ha kajuh ka por ba trei kum u nongthoh khubor hapoh Nongsaiñ Hima. Ïa nga ruh la add ha kane ka group kaba ai kyrteng Bah Rana Kharkongor Supporter. Ngam da kham long active ha kane ka group. Nga shu peit beit ki ïakren aïu, ïaleh aïu. Te hynrei mynnin nga ïohi ba ki ong ban ïa wan mynta ka sngi. Te mynne mynstep te nga phone noh ïa i Bah Section. Te nga kwah ban ïadon lang. Ha kata ka group ngam long active, nga shu, nga peit kumto kane ka group WhatsApp. Te hynrei nga shim pat ïa kane ka kabu ha kajuh ka por kum u nongshna film. Ba kata hi, kane hi kan dei ka sngi ba ngan ïoh ban leit peit. Te lehse wat lada kam don ka group ba jingshisha ngi la ïadei ban leit ban rung ban mih, hynrei mynta hi ka kam kata ngim da ïoh than ban ïoh ïakynduh. Te hynrei mynta sngi lyngba kane ka group nga sngewkmen ba ka mih kum kane ka group. kaban kyrshan mo ïa ki nongrwai ka jong ngi. Te ha ka jingshisha ki nong, naduh ki nongrwai, naduh ki nongthoh jingrwai, naduh ki nongak, naduh ki nong, kiba ring, ki editor, kiba ïa ak, ki nong makeup, ha ka jingshisha ki ïa don bynta bad kane ka film making, ka process jong ka film making. Te na kata ka daw nga ngam, ha nalor kata ruh i Bah Rana i la long ruh uwei na ki nongpynmih film. Te nga sngew ba ngi long kajuh ha ka kynhun. Te ha jingshisha ngi donkam hi ban ong ta ban don ka jingïajan, ban don ka jingïateh song hapdeng jong ngi khnang ba kane. Te hooid lehse ha ka jingim ka jong phi phi la kham noh kane. Te hynrei ngi sngewkmen pat de phi dang mo phi lah ban ïakren bad ngi, phi shong ne. Te lada phi don ha ka jingshitom ruh ngi kitbok ïa phi ba phin nang ïoh noh ïa ka met bad kham khlaiñ. Namar kane baroh khoit hi na liang jong ngi kum ki briew hi ngi hap ban ïaid ïa ka lynti. Ki snem ki ïa, ki ïaid. Na ka liang jong ngi ruh mynta ngi long kumne, hynrei kat nang ïaid ki snem ka mut ka met ka jong ngi ka nang noh. Te ka jingmut hangne ka long ba ngi ïoh ban kynmaw ïa phi pat de, ngi sngewkmen ngi ïoh ban wan jngoh. Lehse ki don bun kiwei kiwei ruh ki nongrwai lane ki nongshna film ban ïa tai, ngim ïoh lehse ban ka lad ban ïoh ban ïakynduh. Kum i Bah Yuensun ruh i dei iwei iba la paw bha ïa ki jingrwai, te lehse mynta i don hapdeng ka shitom. Nga ïohsngew ba ki don hi ki na ka liang jong ki group kiba la kwah hi ban ïakynduh bad i. Lehse dei na kino kino ki daw ba kam biang ka jing, mo, ka jingpynbeit lane ha kano kano ka rukom tang ba kam shym poi kata ka jingïaleh jngoh. Te hynrei ka la don ka kynhun kaba pyrshang ban ong ban kumne kum kane ka kynhun ban leh jngoh. Te lehse na kino kino ki daw ngim lah ban tip. Te lehse ka lah ban don ka jing, kam wanrah ha uta u lain mo ban ïoh ïaleh jngoh, ban ïaleh peit. Te na ka liang jong nga hi ha kajuh ka por kum u president jong kane ka Meghalaya Filmmakers Association, nga buh ka jingkitbok kitrwiang ïa kane ka group bad ïa phi ruh Bah Rana ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah bad ngeit skhem ha kine ki sngi ban wan lehse la phi la ïoh ïa ka met kaba kham koit ba khiah, phin nang ïashim bynta biang ha ki jingrwai. Na ka liang jong phi lada ngi peit tang ha kane ka saw kynroh ruh ngi i ïa ki award ba phi la ïoh, te phi dei u briew ba la ïoh ïa ka recognition na ka liang jong ka state ha ka kam rwai ka jong phi bad kiwei kiwei. Bad lehse nga kwah ban kyntu ruh ïa ki samla ki jong ngi kiba ïadon ïa ka sap ka phong ban rwai ba kin nang ïa kiew shaphrang ha ki sap ki jingrwai ki jong ki. Bad lehse kum ma phi pynlong kita, lehse nga ngeit ba ki la bun kiba lyngba ki jingrwai jong phi la inspire ïa kiba bun ki samla kiban rwai bad kumjuh ruh lehse ïa kine ki nongsngap. Namar ki jingrwai hi ka don la ka jong ka khubor ha ka, kino kino ki jingrwai ki don la ka jong ka khubor. Ka lah ban long ka jingrwai ïeit ri, ka lah ban long ka jingrwai na ka bynta i mei i pa, ka lah ban long ka jingrwai jingïeit samla bad kumta ter ter. Te kawei pa kawei ka jingrwai ka don la ka jong ka jong ka khana, ka don la ka jong ka jong ka khubor. Bad lyngba ki jingrwai phi ki ong kata ka universal language. Music is a universal language. Ha kaba ïa ki teng teng napoh Dewbah, na, ai, nga mut ban ong na mainland India, lehse na Delhi, na Gujarat, kim sngewthuh ïa ki kyntien kiba don ha ka, tang ïa ba ki sngewtynnat ïa ka tune, ïa ka sur ka jong ka, ki sngap. Te ngi ïohi mynta lang ba ki YouTube, haba ha kane ka juk jong ngi mynta ki la bun bha kiba view ïa kine ki jingrwai, ïa ki jingrwai. Lehse ngam tip na ka liang jong phi phi la thep ne em ïa ki YouTube. Hynrei ïa ki jingrwai jong ki film Khasi ngi ïohi mynta ki la don da ki million, million view. Kaba pyni ba kim dei tang ki briew nangne na ka jong ngi kiba sngewtynnat ïa kine ki jingrwai Khasi, ba ngi sngewthuh ba lada kim sngewthuh ïa ki kyntien, hynrei kata ki jingrwai ka long kata kaba ai ïa kata ka kyntien kaba lah ban sngewthuh bad da baroh. Hooid kim sngewthuh ïa ki kyntien, hynrei ka tune ka jong ka ka mut ka la pynlong, ka pynsngewthuh ïa ki ba ka long ka jingmut. Ngi ïohi ruh ïa kiba ai ïa ka review wat napoh ïa kiwei kiwei ki ri jong, ïa ki ri Africa ruh ngi ïohi ïa ki jingrwai Khasi ki ai ka review. Te kumta ngi ngeit skhem ba haduh mynta hooid kane ka industry ka jong ngi kam shym la ïoh than ïa kata ka support lane ka jingkyrshan na ka liang ki bor sorkar. Hynrei ngi ngeit skhem ba ha ki por ki ban wan kane kan long kawei na ki industry, na ki jingrwai, ki film, kan long kawei na ki industry kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki samla ki jong ngi. Namar kumba ka long mynta hi, haba ngi ïaid sharum shaneng ban ïa wad ïa ka kam ka jam ruh ngim lah ban ïa. Te ki samla kiba don sap, nga kyntu ïa ki, la ka long ha ka sap rwai, la ka long ka sap shad, la ka long ka sap ban ak, la phi nang ban ring, ha kano kano ka bynta. Nga kyntu ïa ki ba kin shim khia ïa ka kam, phin trei bha, phin trei shitom. Kum ka nuksa ngi lah ban ong, don uwei u samla, u Kiki Karot, uba mynta ngi ïohi ba lyngba ki rukom ring jong u. Ngan ïathuh ïa phi mynta u Kiki um don kam shuh wat ïa ka kam sorkar ruh. Namar u trei shitom, u pynleit jingmut ha kato ka kam. Lada phi ong ïa u wan trei bad u, un ai 30, 40 hajar shi bnai, un ym trei. Namar na ka kam kaba u la ïoh lyngba kine ki kam ring video, lehse ka lah ban long da ki lak ha ka shi bnai. Te kumta nga kyrduh ïa ki samla ha kano kano ka bynta kaba phi don, la phi long kam rwai, la phi long ha kano kano ka bynta, haba phi trei shitom ïa kata ka kam, ka mut ka don ïa ka jingïohnong. Te ngi ngeit skhem ba na ka liang jong phi hi, Bah Rana, kumba phi la noh ïa u synñiang jong phi ha ka kam rwai, na ka liang jong ngi kum ki nongshna film, na ka liang jong ki supporter kiba don, ngin nang ïai kynmaw ïa phi ïa kaei kaba phi la noh synñiang lyngba ki kam rwai ki jong phi. Bad kumba nga la ong, ngi kitbok ïa phi ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, bad ngi da khmih lynti ba ngin ïohi biang ïa phi ha ka rynsan kaba phin rwai biang ha kine ki por. Ngi don ka jingsngewthuh, ngi don ka jingngeit skhem ki briew ki sngewtynnat ki jingrwai ki jong phi. Bad ngi ngeit skhem, nga kynmaw kum ha kito ki, ba don kato ka festival hangne, ka Monolith Festival, nga kynmaw haba phi rwai ki briew ki ïashah bha ïa ki jingrwai jong phi. Kaba mut ba ki sngewtynnat bha. Te ngi kitbok ïa phi, phin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah, nangne phin nang ïoh shuh sa kawei ka lad ba phin nang ïoh ban rwai, ban perform ha khmat ki paidbah. Khnang ba ngi kiba ïa sngap ruh. Namar ka kumba long ka jingrwai ka dei ka dawai ba kaba pynkoit pynkhiah. Nga tharai lada phi don hapdeng ka jingshitom ruh, teng teng phi kynmaw ïa jingrwai ruh, ka long ka pynwan ïa ka met ka jong ngi, ka pynlong kumta. Kam ong kumba ka koit hi phar na kata ka jingpang, hynrei ka pynlong ban ïa mynsiem ka jong ngi, lehse teng teng ba ngi sngap ïa ka jingrwai, ka wanrah ïa ka mynsiem, lada dei ka jingrwai ri kumba long, ka wanrah ïa ka mynsiem jingrwai ri. Lada dei ka jingrwai jong ka jingïeit, ka pynlong ïa ngi ban ïoh biang sa shisien ïa kata ka jingïeit kaba ngi lehse ngi kynmaw ïa ki por kiba rim ba jah. Ngi kine kiba nga shu mut lade ba ha kane ka sngi ngin sa poi ha TV. Kiwei kiwei ki sa peit ïa ngi, ym dei ngin peit tang ma ngi kiwei. Ba ka sap ka phone pon ka jaitbynriew kan kiew ïa kata ka jingtharai naduh sdang. Te ki shem pyntip khyndiat wat ïa sa shu ka mut na ïa pon ïa ka Khasi, ïa ka Ri Khasi Jaiñtia, ïa ka Ri Khasi Jaiñtia, ïa ka Jaiñtia, u shong na u spot Jaiñtia. Ka la don ba ngin leit ban, nga leit ban ai mynsiem. Nga tharai phi kynmaw ïa ka Bikur Kaset. Bikur Kaset, ngi leit ai mynsiem ki pynmih kaset. Ki pynmih ki record. Te nangto ngi pynrung ïa itu i hapoh ka volume 2 kaset jong ka jingïaid kaset i la klet i kata. Te hynrei kine ki dkhot ka long shisha. Nga ïohi ba nga dang im, nga la moh ba kumno nga dang im. Ba nga ïohi kine kiba nga ïohi kum nga mutdur kumta ka long. Te nga ainguh ïa U Blei haduh katta katta, haduh katta katta. Nga ïohi ka long. Te nga long kumno, lehse kumno ba kumno da dei jingtrei shitom ka dei jingthangrang, mynsiem u trei shitom. U ngi lah ban long ïa ki. Ka don kawei film Khasi, kawei film Nongpoh na Jowai nangta, ba mih nyngkong duh. Jong Kong Fidelia. Nga la ïohi ban shna ïa tu film. Ngam kynmaw ka kyrteng kaei. Hynrei i mih Kong Fidelia. Ka dei ka, nga tharai ka dei ka film, na ka film Jaiñtia shisha ba nyngkong ta ba. Wat la dei kren na ka Khasi. Te kine ki jingthangrang nga klam ban ïohi haduh tang ka sa. Nga shu sngewlyngngoh ba nga nang im. Te to ki mih sa kine kiei pat kiba phi lah ban ïa ïeit ïa iwei ban burom ïa iwei. Kaba sngewphylla ba. Kaba ïa kane ngam shym mutdur da lade. Nga ïohi ka rung ka mynsiem jong phi ki khynnah samla. Ka siem phin don ka mynsiem. Ym dei tang ïa kiwei kiwei ki nongrwai, ïa kiwei baroh ki nongrwai kiba don ka sap. Ba kin don ka mynsiem. Long peit lang sa lun sa. Khnang ba kan ai mynsiem ïa ki. Ka jingkynmaw shisha ïa kita kiba la noh synñiang ha ka jaitbynriew. Te ngam da dei ban ong. Nga shu kren tang ngan pyntip tang khyndiat Te kata hi kwah ban shukran ba phin tip khyndiat. Kane kam long ei ei Bah Rana, ka dei tang kum ka dak jong ka jingsngewsih ïa ki, kum ki kaitor kiba la noh synñiang ïa ki kamrwai ha ka ri Khasi jong ngi. Kine tang kum ka dak jong ka jingkynmaw ïa ki, ngi man peit kam dei ïa. Te khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun. Kyrmen phi nang kiew shaphrang. Khublei shibun ïa i jingai ngam tip i long kumno kumno ruh. Tang phi kynmaw tang kata biang hi nga tharai. Burom ho thei samla haba ïaid ïa ki kthaw.